Oh phi, la man phi te. Dohkha Umsohlang ma. Te. Abe pok. To ne khun une u Irwan, ne Umsohlang. To. Sak tere. Ka dei ba ar ba lai ba saw karat. Thew noh ba. Bos dohkha Umsohlang. Dohkha Umsohlang. Ni chir dohkha. Chong. Khayan nantu juai. To, sa kane kawei ka kyrpang, kha special. Kane kata kha chong kaba shu ong ka kha chong Ranikor ka 1 kilo 112 gram. Kha Umsohlang mynta ka sngi ka 4 tarik Jun. Bad pyrkhat. Ka nang bat nyngkong mynta haduh mynta ka 2 baje, ka mut 1 kilo 957. Na ka pung kaba ar. Kane 1 kilo 648 na ka pung kaba. Oh, tip kaba ar ne. Ka pung kano wa. Bad kaba bat kaba lai. Da 1 kilo 490. 1 kilo 362. Kano boss, last question. Oh, boss ba dohkha. Right. Ne de wan bam chibit la bang bang. 1 kilo 112 kane. Ha. Boss, last question de no. Kane no last. Oh, kane. 1 kilo 63. Kane de last question ne de. 1 kilo 66. Oh, het bha dohkha ne ba. Jun kine de. Ne de jbang, oh. Oh, ada bam. Kane 1 lak, kine 20,000, kane 10,000, bad kine da di prize na. Oh, kaba dohkha le pisa. Tiket tang 300 sa. Ki rawan hangne ha Umsohlang, hangne hapoh South West Khasi Hills District. Mynta ka sngi ka 4 tarik bnai Jun 2026. Ai jingkyrshan thikna thikna ki rawan ïa i Madu Kyrmen. Ba dei ruh trai pung hangne hapoh Umsohlang. Mynta ju khwai ba tang 300 tyngka. Hangne pynïoh duh 1 lak bad 20,000 bad 10,000 bad constitution 1,000 haduh 20 tylli peit. Bas ba ka pung ruh peit.